Khubor ka Pyrthei TV. Lawan Rashapi taka Good Shepherd Educational and Charitable Trust. La I admission nagam taka MBBS, BDS, BHMS, BAMS bat QA. Bantip kamania phone haki number khandai nyo sao san hnriu pranot bat khandai pra hnriu laisan ar hnriu iwe khandai pra. Kisamla pulih jangka Cookie Students Organization kiberana Shillong kila keno bakadika sarkar hi kabala penmi ya kejengyakan ad ha Manipur. Kini kisamla kila keno ba menteri rangba ke Manipur Ubiren Singh udai ubriu ba shun bha yakijat menriu lom khamtam yaki Cookie zo. Ulai thuru badado bawan ka sarkar BJP Ubiren Singh lawanra yaki ba bon ba ki an khalla ki bakta yaki Cookie zo. Kini kisamla kelapan pau ya kejing sengau lengo baki pulit ke Manipur kipshim la le AA halo kejing ujo jeng ki arngur ki kenthei ki belasya penyai lengkun arbanai menshwa. Hendrei deitan anda ka video kala sapriang bat deitan hado baka Pyrthei baro ka penrem baki pulit ki sedang menkedet merio. Kejing keranjongi bat kini kisamla kadai ha ka sengi ublai ha ka por baki dang pelong ya kejing thang bomati hadan Bosco Square. Kementeri Sarkar ke Bapet yang ketenak rekod ke Kia, jong ke Jylla ke Dr. Ampriling Do, kelapan Jingshai, na ke Nigrims, halo ke Jingyap jong Uwe Usamla, ubala mensau na ke daw ke Jingja accident hadam san. Ke Dr. Amprin kelapan tim, bakla deb en Pak Jingtho, show director jong ke Nigrims, baun batai benia syapang ke ni ke Jingja. Ke daw ke bala pelong, ya ke Menteri ban Pan Jingshai na ke Nigrims, ke de hadian banami ke huri-hura, ha ke te ke Cakal Sumar, nakadaw ke Jingyap no jong uti usamla berkibah yang asam kila keno ba om dan doktor ubapet yau wat hadu saw kenta nado kapor balawan ra yau ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari ke sarkar Telangana kala hukum badai ban ajing arab marshilak tengka syakitu gilongging ki baduk na ki chat bendiu ret pan ke sarkar kala bu thong ban rat dingkhong ya ke jingdung hakate ke Jylla da ka ba ajing arab syakitu gilongging ki baduk ki badai na ki chat bendiu ret pan ke sarkar kala batai ya ketenat badai pet ya kirit pat bahkan ajing aram stang sekitu ki baka kamai jongki kamdei ban palat ya ka shilak shiteng ha ka shisnam ki pulit ke West Bengal kila kem ya arngut ki shikurim namar ba kila dia yo khon jongki ubadang hunriu benai kerta tang na kada ban yo bakian ki pulit kila kem ru yo pa ye jong ukhlung namar ba ma uru udan ketilang kila ingut ki bala syakem ki dei Ujaydan Chowdhury kasati Chowdhury Badukanai Chowdhury ubadai upain. Kimarjan jongki kimju isu yo khlong la buon sengi. Badhaba ki kli syakite ki shikurim kila jubab bakla pensa shi yang jaki bahyen. Hendai kimarjan kila subasnio namar ba ukhlong udai badang hriu benai kumno kim pensa shi yang jaki bahyen. Kimarjan kila pentep shaki pulen ba baro shi yang sistem kidai ki basyu em sengi hakadi. Ki pulet kim palap yo khlong bat kidang pelong ya kajing token bantip syanu ki dia yu. Ke sarkar kala pelut iwei pon nyop khandai klur tingka. Haki arbanai bala lej haka jing lej bari jong menteri rang ba do keri Narendra Modi nadu ubna jemang hadu ubnai Naitung. Ketenat kor bari kala pentip ba Modi ula len syaki nyautli kiri kumsha Japan, Papua, New Guinea, Australia, US, Egypt, ke France berke UAE. Ki jinglet baro na ke benta ke jinglet jong Modi la pelut bet ta ke sarkar pedeng. Kat ba ki jinglet jong ki menteri sarkar pan hak ban pelut hi da ketenat ke baki pet maki. Ke sarkar pedeng kan ai mobile phone, laptop bat ki wei ki jingdon kam ki bahpo i wei pon lai lak tengka. Ya ki officer jongka bat hadian sausnem ki la ban shim eino bat ban penon kam shimen ya kita ki tiar ki bak sarkar kala ai. Ke sarkar kala batha ya ketenat badai ban pen ban ai ki mobile phones ki laptop ki tablet ki notebook bat ki wei pat ki jingdon kam jong ki officer. Ki officer ki ban yo ya kate ki jing mentoi kindai tang gitu ki baban nadu ka kedan deputy secretary sejrong. Ka menteri sarkar jong ka Uttar Pradesh ka bapet ya ka women development and child nutrition ka Pratibha Shukla kala ong. Bau so saw on hiardor lada ki pat ba kin sange no ban bam so saw. Kala ong balada so saw urem dor anai bam shu un sa hiardor. Kala ong ba hakajaka ban bam so saw bam no daw so jo. Berkani ke jingkran jongka kala kelalong kamat ya tai ke baklut bah ha Uttar Pradesh. Menteri rang ba ke Tamil Nadu MK Stalin ulah hukum yo khon jong ubadai ru menteri ketenat sports ba udai ban penkre ban khot ikinong yele kai sports na Manipur bakin wan ajing hikai ha Tamil Nadu na ke benta kitu ki samla ki ba penkre ban shimenta ha ke jing yele kai Khelo India Games 2008 ka ban long ha ka Jylla Tamil Nadu
Menteri Rang Bau Laong baka Manipur kalapan mi buon kinong elekai sports ki bapau kum ka MC Marycom ka Mirabhai Chanu Kunjurani Devi ka Sanjita Chanu mat ki weipan. Kipulit ka Assam Police harengkat ki Border Security Force kila yok kurum iki kuai na Burma ki basyongdor hadu shiklur tingkam. Kipulit kila yok kurum yok kuai bahadu 100,000 nyos pa khandai kilo na kawi katrok hakarimganj. Kipulit kila kem yo nongnya bat menta kidang tokit benya yo ban lab iki brio ki bakhayi tu. Hakasngi ublei Menteri Ketenat Kampo Ying jong ka India Amit Shah. Ula pli yang mau nong rem ban penyeng ya ka statue jong Lord Sri Ram ha Mantrayalam ha Andhra Pradesh. Kani statue ke bajrong hadu shispa praput bat anpelut hadu light spa klur tingkam. Antai haka jaka bala ai singau bha dau Sri Raghavendra Swami Mut haka jaka ka bahe hadu shipau eka. Ka Cyber Crime Branch jong ki pulit ka Manipur kila register case ya ka jingsha asnadur jong udkhot jong ka weka seng san Pyrthei ba ukhun jong u ban pen I ba ki don Kylleng hakapor ba anwar ki kenthei ki sha pen ya lingkhun la asnadur ban keno ba u ya don Kylleng ban le ya ka tega kam ba la pen sapriang ya ka ni haki social media ula ujor shi ki pulit ba ki brio ki basnadur kila pen thok bria ya ka longrun yeng jong u hadu menta ki pulit kila yok kem sanwar ki brio ki baran kti ban le to men ya ki anwar ki kenthei haka sautri ujembang ka sarkar kelapen mi jing maham ye ki patba ki baju penkam internet bagi de ban husiar bha na ki akira ransomware namar ba ki la bentuk lut ya ki jing tip shaphang jongki bat kin dawa pisa na ki tu ki bangat haka shrip jongki bal ada kim ai kin that yaki ka CRT kala batha iki patba bakin husiar bha bat bagi de ban penkam de ki password ki bakhlan ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei ka jing Pyrthei ka ling sun ka de na ka da ka jing thot jong ki tiar kitar ki khandangot ki bayam ki kan thop ya sangwat ki shipai ka don ka wei ka khna kan thei ka bala lai em ha ka ti ka jing ja kani ka ling sun ka babun kam bha na do bala khang no shwa shipor ya ka Khartoum International Airport na ka da ko jing kan an ha breng ki ar kan hun ki shipai ha Sudan kan rewat ki riu pat ba ki la yam ha ka jing kun ha breng ki shipai jong ka Sudanese Armed Forces bat ki shipai jong ka Rapid Support Forces ha Jylla ha Sudan ka jing yap jong ki brio ka de na ka jing hap jong ki simplia ki ba mi na ka jing ther bom ha breng ki art li ki kan hun ki dandro ki bala yam na ka da ko jing sam jong ki kuli ha ki ying sa jong ki Jylla ka bade ka nong ba jong ka Darfur ka de ka jaka ka ba jur bha ka jing ya kun ha breng ki ar kan hun ki shipai kumbalai million ngot ki brio kila phetkaran na ki jaka sa jongki deki hazar ngot ki nong Israel kila tu chenong ba Jerusalem ban persha halo ka jingthmu ka sarkar ban wan rajbor ya ka an ka ban pentrat bor ya ka Supreme Court ha ka te ka ri ka jing yat pat ba ka ba hadu nyau pau kilometer kala sedang hanong ba Tel Aviv hadin ba menteri rang ba adu ka Israel u Benjamin Netanyahu ulapen bena ba ka sarkar kan yat be chakmat ban wan ra ya ka te ka an Presiden Joe Biden ula kentu ya Netanyahu ba un pensangya shwa ya ka te jing thmu jong u namar ba ya ka kta ya ka shongsuk shongsan ha Israel deki hazar gur ki patba ki lai lom lang ha Tahrir Square hanong ba bagdang man persha ya ka jingsha thang jong ka Quran bat kalama Iraq ha Denmark ki patba kla persang bentur shiki jaka ki badan ki embassy jong ki ri ba pher hanrei ki pulit kim shimla island bat klasiat penpra dakile air pensat khaman ka sarkar Iraq kala penram jur halo kani ke jingsha thang jong ka Quran bat kalama Iraq ha Denmark unong aktien jong tanat disaster management ka Taliban ulai thu bakidan nyau pusawat ki brio ka mensaw bat sawpoi ngot ki balajar ngai ka jingshlei Afghanistan kadina kada ko jingther palat ulap ba hakini kindiat sngi kidan rius pa riu tuli ki yeng ki bala julor bat ki spa ek ki jakar rajulor ka Cambodians People's Party kepada ka Seng jong Menteri Rang Ba do Usamdek Tekno Hun Sen kala job pun hak election ka barang syudam hak kategori unong aktien jong ka CPP usik aisan lapen bena hak sngi ublai ba ka CPP kala job pun hak ni ka election House Nam Ajakat pra ka CPP kala job dot habaro shispa aku santeliki constituency Uwinong thok Khubor ulayam bat langut ki wei pat klamansaw namar ka jing terbom ka Ukraine hakithan Zaporizhia Unong thok Khubor ubalayam ude bala tip kerteng kum Rostilov Zuralev ubalayam nakadaw balajur pala kajing mensaw kiwei pat ki bala mensaw menta ki lakham yo bor sawur ki brio ki layam nakada ko jing thei jong upai ba penyai khluit hakawi ka shopping mall ka badan hakathan setmi jong kanong ba Moscow
kila dan buon kibala pedung nak jing klut jangka Ketika mall kibala tip kumka vremena koda. Kipulit jangka anti narkotik jangka Iran kila yok grup iway point santan drugs na Sistan bat Baluchistan. Hakini kila isngi beralit no. Kipulit kila siat yap ya argut kisnar khayi drugs kibajukin yaki drugs na kita ki atli ki province ban pinpoy shekinang ba baper jangka Iran. Kipulit kila yok kem shipongwan bat kidang thwet yaki bala light pet hakasngi ba kila lit khandra. Khalangut kibri kila sha siat yam. Hau shipai jangka Congolese Armed Forces hakasnong nyambamba. Katanat shipai kala pentim baki bayam ki kentup ya shipawat ki kena bat kambo na ki bayam ki deki bahaying jong shipai ubasian. Kada ko jing siat jong kada namar ka jing yania haying hasam. Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasngi kublai.